Hakane ka jok ka bamenta ka banam shisha kum ka jok perthai jong ka jingele ban shut jabing mano bu sempang bat mano boduna kham tam hakabai dei bat ka yo kam yo jam Sngau tenat ban yo sngau bagi samla kari khasi jantia hakane ka kenti kilapan sngau bagi long ki bakloi banyale khlam da ap khmilanti ya ka jingbha karpang lingba ka percentage henry ban pen I bagi long ki batbet ban trei ya ka kam Usulong mil ukurwa ka atyar ubala yo pediang kerpang ya ka jingkerpat nagi pajba ban tepru ka ai kasur jong ki samla puli halor ka reservation policy ula let ban ya kendo iki samla puli nado na ka school ba North Eastern Hills University ki college ki bapa po ka jella ha ka ba ki ni ki samla ki la mi shakmat ban pen sngo ya ki nia jong ki ha ka babon balang ki la ong ka ni ka rukam bah kam ka long shisha ka ban no siliang ha ki babon ki liang na kaliang kini ki samla ki laong bakum ki samla puli jong kani ka than ri khasi jantia kim randin lada ka sarkar ka bha prapo persen da ka bakun thop lang ya khasi bat ki jat benriu garo namar ka ne ka dei ka jok jong ka jingele bat ki don kam ban pen I bangi long ki bala ban trei habangi yet kam ha ka jing yo snow jonga ta kani ka reservation policy ha jing shama na ngidan ha ka juk ka state te 10% kadai nam taki khasi jantia bat nam taki garu kadai 10% kamlang fair bangin siam ya kata ma namar ba ka population jongi khasi jantia ka long sabab palat punya dapat ki garu te na kata ka daw ngathrai ngimdon kamra ban ya phya ya kata 10% ma ngidon kam ban ngin kelum lang ya to ka 100% kat nu kato bangen ya keni lang ya katu kan ngidai na kaju ka state ngidai ban ya keni lang ya kaju unu badan ha kamirit kumut uta ken unyo ndera ba ong ba lada subuk ngayo 100% tang na kadau bang ade ngala ban klim ya tu ka 10% jong ugaro kami habre ba ki badan sapok jong kamirit bakin yo ban klim ya ka ai ka ba la reserve nam ta jongi ki ST ki nong song stong jong ka Meghalaya Nidai banyak fight ma banyak ya tak persen baru hingga nong senang. Ya kata ngimla ada ban ong ba kelam da penwan ya kani ka jing sengau komunal jongi larangi ong ba ngin keni ya ka hok jong garo kumba ka long naduk mencua hajing sa kampat daerah ka an kane kadang dei tang ka ba ka polisi ma ka executive policy or something ba Andre menta larangi akran bak kini garu ki kalong komunal pan banda kan ya ta gidon kamban ya pen suthu chwa mangi ki breu hamega kata kawan hi jo bangnya fight bet unu bala banyo ya kata 100% umdera ban ong ba nginya split ya kata ka reservation ba pabu dagung pigi kasi am ngimlong ya telira lah assembly na aero Lada ka don kajing teli am balik kan don kata kajing ban penbet ya taka rusta system. Kum ka samla puli ya ka bing ngalaban sathu kan ka reservation policy ka ba 10% ki yo ki khasi ba jaintia 10% ki yo ki garo san ki yo ki ni ki we ki jilla ki tribes so to say jang ki badan ha Assam but khatsan ka dei na menta ki general ki badan ha po Meghalaya nakata ngilaban sathu ba ngi buat ru ya kan ka roster system ba menta kadang dei kan ka reservation policy ka jing so jonga ta ngasmo hoy namar ba menta ngilapoi ki por batmai ka jok ru batmai dei kumba kilapan mi da ka to ka office memorandum mo na kan ka government menta ka bari ka cabinet decision jingsha te ha kan ka memorandum ki ong ba ngin compensate ikini ki garu ki bala do kam na do u khat khandai nyokuat haka senam ka bangi yo ya kan ka state hood jengi te haka jing so jonga ngasmo menta haka ni ka juk thamai ngila baro it's equal competition everybody ngidon la ka potential ngila baro ban puli ngila baro ka reservation haka jing so jonga maybe ngila ban bu bet prapo percent ya baro bat ki khasi ki jantia bat ki garo ki babit ki batbit ki yo hi laka ka baki dei hok hi ban yo kata ka jing so jonga kata hi ka ba ngasngo ka ba dei banginya pinmi bai kani ka prapo percent namta baro kini ki tribe jengi lai tribe jengi hakani ka rukom baro ngin yale kat bala nobody there'll be no injustice numdan hire manu banong namar ba nakani reservation nakata ka reservation baro nginya lelut kaju nginya treshitam baro banginya poisa ka thong ibadai banyo ibadai hok banyo itahi banyo
Kan kum ka jingtip janga kalong ba kani ka roster system ka reservation policy kadi kata ka ba bahak tungkam ka bala bahak nadu bangila yo ya ka state nadu bangila mi na ka jala asama ha kasem sejak kena sepanjang puar tela san pus na mentang ili iba kalayat tama long kani ka ba ni i menta ba karukom pia ya ka ngim sngo yahap habangi ya keren ni ngepet hagi news ni ki kila imi karukom ka jimi jang ka VPP ba kum Presiden Arden Mila basai mat ngilak ban rek baburam ngilak ban mention hang ni ba ula keren ya kabadai ba kamlong ka bas ngo yahap ban ngin ya ne ya kani bat kata kadai ka ba ngikwa ba kani ka reservation policy ngi ban review ya ka ban review ya ka ngikwa nomor laong ban review naka arjar pra hindrengi katkum kajing sngo janga kalong ba ngilak ban lek biang syaka nadu ka khandai nyupar bangin review ya ka bat ba ngikwaru ba ngila ban pej ba kala long no siliang palat kani kalau long ba kata tarajur kala no siliang te ngikwa ba kani ka reservation policy kan long hakajing ya sutu jonga kan long ba ki khasi ba jantia kila khamduna habangi pej ya ki population ki eru long ka khasi ba jantia kala khambun te banyak ki garo long mdei bangi ong ba ki garu ki long kum tani ki long ta henrei da ka jing esngu bat da ka jing pej kat kum ka jing long jingman ka jing don ki population ki ngi sngo ban ong ba kani ka reservation policy kala ban long ba ngila ban review ya ka tu ka barem ban ngila ban ai kata ka proposal ba lakum nuru 100% ki de bandai ki khasi ba jantia nang ta 100% kindai kini ki garu nang ta 15% kindai ki order backward 100% kindai ki order backward nang ta bat 100% kindai ki general te kata ka proposal lada long ka bala te ngikwa ya ka balong kumtaken jadi sikit gani ka reservation policy ni resource ga roster system bedor leje pengkerek kam ganduk tipor dam ga perla ki siliang ta biang ke sa henre wa wong jam pengkerek kam kan ni mut ki pengkerek kam ukhin be naduk ki pos ki ro ki vakansi ki duna cikero ong ki ukhin begini ki duk san paus na mensua henre le gam tu dang bun i wo duk kam ni ba sedien tenong pengkerek kam kan duk ni sem keman ta ni liang ngam ta song to ang bet lekwa kam tu pengkerek kam u him be ki ni kemat duk nu sem ru kemat untuk sem giam tan duk san paus na sedien sna ka nong yo yang ta equality ila among do ai gam ta ta ni yang nga le kam to ong le da ye giu ba kam te to sofa persen le ndreu pengkerek kam no ka li kemat to sem gini dong ini dia nam ta ta sa Nia tip hima ka reservation policy ka way kade ka bha mo ka kam bha lemta ki different tribes ki brio ke ba pher hakani ka jala Meghalaya ka jongi ti ki different you ki de ban dan hi ki reservation policy ki bha kerpang mi oma na benta ki chat ban rio ba pher ha ka way ka liang hot nga iba kadon kampalat ban penbet ya kanika reservation policy ka ba dang trikam mentah kanika jela ka jongi ngam ka we ka daw kalong ba ngim iba kalong no siliang kembangan ong ma namar kumangi ki khasi jantia ngiyo kaju ko percentage let's say bat kini ki we ki jat ban rima ki ba yu ngambong raba ngi kwa ban penkalaya ka khnang ba kandan disadvantage ki bai andre ngi kwa bangin penkalaya ka khnang ba kanong fair ya baro kanum thoshi liang than yano kanu ka jat ban rio reservation policy kadai kata ka bah kerpang ka ba ki ai ya ngi kum ki ST ki SC bat ki order backward classes habai dai ha ka bah thungkam thungcham jing don kam kaban nengkong kalong ban penbet jaga reservation policy ba jaga roster system kalong bakin review suana do usnem khat kendai spa nya puar namar ha usnem khat kendai spa nya puar kila draft ba ki khasi chan the hill 100% ki agro ki yo 100% nang ta ki order tribe ki yo 100% ki general ki yo 100% takat kum ka jing stu changa kalong ba ki don kam ban penkala no ba ya khasi ba chan the hill ki dai ban ai no lakumno san pheo hadu san persen ya ki karo hill
Sakaro Hills gede ban ai kumta arpusan handil nilai 100%. Te ki order backward ki order tribe bat ki order backward tribe bat ki general kinne higumcu. Namar kalong kumni namar ngi ki khasi bat centia long arteli khasi bat centia plus langcu tolong ladakan ne tang 40% namar bat ngi bat hikaru la kambun pat mangi tolong bakin kam ai no kambun kan ya khasi bat centia. Ban kerang lor roster system apa kejala jungi kasam jing ba mar ban paiden biang syakisan putli kisnam ro kalau long kumbama kaba mensau iki samla pule kiba mentah ti katkum kejing setujungi hoj kadon kam ban pentri kam ka roster system henrai kade ben shimbet nadu ba pentri kam ya ka syubu lara ka pentri kam nadu mences senam banai me arjar puar ti kade ru banyaj nadu senam jong banai me arjar puar namar ba lara ki paiden biang syaki san putli kisnam kan simpor biang san putli kisnam ban penbej ya ki kenrum keram ki ba harukom hakalan tungkam tungjam kembang la batai mana ke ban penbej ka reservation policy kalong ka ba bat ka ba ma ba namar ba ngimtip atau ka extraordinary situation kembala raya ka indrosonikis ka yang dem nam ta ka jelam ka ya lada ka extraordinary situation kembala batai po indrosonikis ka yang nam ta ka jelam ka ya hoj kalong ka ba bahatam ban penbej ka reservation policy ndre lada kan ni ka extraordinary situation kamyang kemut pa kan long ka ba ma bat ka ba mensau yang i bro to habre ba ka reservation policy bat kan ni ka resource system kat kum ka jingtep ka jonga kalong ba yani ka reservation policy kadai balak pentri kam nadu kanika senam nyopuar ka pangyo ka jalal jong organika resource system ka balas tang pentri kam sian hi hadin ka jing patha jong ka high court ya kanika sarkar makla ba pentri kam no ya kanika resource system ha ka jing ya jong por ngai ba kanika kalau depan penkelal depan review yang saya sian mar bangi layat menta la palat sampau senam tam ngi sibun ni ki jingduna khamtam hakabade bat kanika resolution kabalano siliang sebab palat namar ba hakipor mensywa kaya pher ba hakipor menta khamtam ki jimbun pat do syuong no ka jimbun pat mensywa ya bun mangi kumki khasi jantiahi ndriwat haduk mentar ya bun mangi kita kumta ngasno ba kalau don kampan penkelano ya kan ni bat kerpat eka sorkar bagade ban perkhat bha ban perkhat lang na kumta jongi ki patba sini kathan khasi jantia karo khamtam mangilih do khasi jantia kini ki boy ki war paro ngia bha na kata ka saupho ndre ki karo pat sethe ki parlo karo pat ki yo saupho ngathrai kalong ka ba gen ban perkhat kata re takada kala don kam sisat ban penkelai kan ni skam upaka sarkar subaban perkhat lang ke nemta jongi khana marbakan ni kadika kamyap kap im jong ni ki pat khasi kamdei nemta jong menta ke generation menta ndai kadei nemta kapateng ke basawan te la kalong bakan ni ka sarkar kan perkhat lem nemta ki aka baro ke basawan dia kum jing so to jing i jongi ba so to jing long kanika reservation policy long kadei nemta jungi ma ki samla long mengyok kam yo jam long shu shong hayeng long dan kum kitu bala adep example kum engineering long kitu la adep degree long shu shong hayeng and then kum ji satu jungi long ba kalong ke bak hasil yang ma compare ni bat ki karo kidang long pat bun than da kum khasi long kum jentia ki penar ki war ki bhai kum gajing ya i jungi kamtam kini isngile kidon gi jing yakhi ki jing phalang wa mar kadon kata kacing muncul no jing la siliang mar kacing bangi pe nakaleng jungi khasi ngila lang ki jantia boy ong kala bon ta population manya nyadi baki garu ki te andrei ha na ba yadi bata pha kam jugi pan jong ka sarkar ka ayangi 10% bat 10% nakaleng namta jugi khasi te 10% namta jing garu ndai dangi pet bakat kum ka population te kami hap ke
ni kasih kemut di lak kampun jingbun bro ni kasih pat di daro kilong kendiat ngot kemut lada ni yo masuk 10% kemut yang ni kasih kemut kibun ki kena kasih kibom yo kami yo jam sudah ni nak boleh dengi ye bang keren kami siap pen kala subuh lada ngiru ni dai ki karo kemut kamdan tega jing super jai rio kemut lada ngiru ni dai karo kemut lada subuh lah kacaka jing karo ni dai no mengi kemut nimdan tega jing super kat kum jing idon kam pen kelam bo ya di ban halang man long ya kat ban yo lang eta ka pha tum kam riang sarkat king ban long ya kat ya kemut tagi karo ki duna ni bon kemut kam long ya kat sudah